Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga khublei phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor tam ka jong U Jisu. Ha kane ka video nga kwah ban ai ka jingpynshai na ka bynta ki khun ki jong U Jisu. Te ngam beiñ ïa kano kano ka kynhun niam. Te hynrei ki ki don la ka jong ka jinghikai, ngi ruh ngi don la ka jong ka jinghikai. Te kaei kaba ki ki hikai, te ka sah ha ki ba kin kohnguh ïa kata kaba ki hikai, lane kin ym kohnguh, kata ka sah ha ki. Hynrei kaei kaba nga ïohsngew pat ka long ba nga pat nga hap hi ban pynshai, kumba ma ki ki pynshai ïa la ki jong ki khun ki kti ki jong ki. Te nga ruh ki khun ki kti kiba ïadei ha kaba kynja mynsiem, kaba nga ju ai jinghikai na ka por sha ka por, nga ruh nga don la ka jong ka kamram ba ngan hikai ïa la ki jong kita ki khun ki kti kiba ïadei ha ka kam ka jong U Blei. Te nga la ïohsngew ba ki ai ka jinghikai ba kine kiba bym pat long Khristan na ka jaitbynriew Khasi jong ngi, te kin ai noh da ka kyrteng Niam Tynrai. Te kam pher lada ki ai kumno kumno ruh, tang ba ma ngi pat haba ngi ïathuh shaphang jong ki na ka shyntur jong ngi, wat ju ong kito kiba dang long Niam Tynrai, namar ka long pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei. Namar ba U Blei jong ngi, nga kwah ba ngan ïathuh ba U Blei jong ngi u dei U Blei uba long u tynrai jong kiei kiei baroh khoit. Ngin ym ai bor ba ngin pynlong tynrai ïano ïano. Ma ki haba ki hikai kam lei lei, ka sah ha ki, ki mat sngewthuh hi ma ki, tang ba ma ngi ngin ym ai bor ïa ki da ka shyntur ka jong ki. Ngi te ngin ong beit ki bym pat long Khristan. Te kiba dang long beit kumto ki bym pat long Khristan. Na ka shyntur jong phi wat ju ong ba nga don i paralok jong nga iba dei na ka Niam Tynrai, wat nym pynmih ïa kata, namar lada phi pynmih ïa kata, ka mut phi pynsngewsih ïa U Blei, phi pynlong tynrai ïa kita ki bym dei U Blei u jong ngi. Te namar u tynrai jong kiei kiei baroh khoit u dei beit tang U Blei jong ngi, uba la phah ïa la u jong u Khun ba la kha marwei ban shah ïap halor ka diengphna na ka bynta ki pop ki jong ngi. Te tang kata hi kaba nga kwah ba ngan pynshai halor kane ka video. Te U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ngi baroh khoit. Te nga kyntu ïa phi baroh ba phin pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei. Duwai bha, rwai bha. Pule ha ban da hun, duwai ha ban da hun, rwai ha ban da hun. Haba wan ki jingtynjuh ruh phin ïoh beit ïa ka jingjop. Phin ym rem da lei lei ruh em. Te sngap ïa ka jinghikai kiba nga shait pyllait na kawei ka por sha kawei ka por lyngba ka YouTube channel. Peit shuwa kato kaba nga ai jingkren kumno phin jop ïa ka jingtynjuh, ka khyrdop bakhim, u symbai tyrso, bad sa peit sa kiwei kiwei de, bad haba pyntreikam ïa kito phin sa mad ka jingsuk kumba nga hi nga mad ïa ka jingsuk naduh nangne na pyrthei. Ngam ong ba ngam don ka jingtynjuh, ka jingtynjuh ka don, tang ba ka jingjop ka don. Kumba phi ïohi ïa u Joseph, ki hynmen ki jong u ki la shet kylla ïa u, ki la die ïa u, hynrei la ïeh noh ki bahaïing ki bahasem, ki hynmen ki para ïa u, ki la ïeh noh marwei, la die noh u kpa, u la don sha jngai na u, hynrei U Blei u khlem ïeh noh, u long ryngkat namar kata u Potiphar u la pynlong ïa u ba ha khlieh ka ïing jong u. Hynrei hapdeng ka jingsuk u Soitan um ju ïeh noh, u kwah beit ïa u briew ban pynphai dien, u pynmih da kine da kitai ba ka tnga u Potiphar pat ka wan ban pynbiej, hynrei haba la pynbiej ruh u khlem treh ban leh pop bad u la phet ïap. U la phet ïap na ka pop, bad haba u phet ïap, bad haba u leh ïa ka kam kaba bha, hynrei u poi pynban sha jail. Teng teng ki briew ki pyrkhat, haba nga leh ïa ka kam kaba bha, balei nga ngat kumne, balei la pynjah burom ïa nga, balei kumne, balei kumne, hynrei kato ka dei ka por ban tynjuh ban phrang ïa ngi, khnang ban nang kyntiew ïa ngi ha ka ïa kaba biang. Hynrei ynda la poi hapoh jail ruh phi ïohi ïa u Joseph ba u khlem don kano kano ka jingkhuslai, bad ma u hapoh jail la shaniah da u jailer ruh bad la ai u shabi ha u. Bad haba la ai u shabi ha u, la ai u, ym dei la ai u, hooid la ai u shabi, la ai u bun peit ïa hapoh jail, ban khmih hapoh jail, hapoh ei ei. Te ka mut ba shisien peit hapoh jail i kumba la khang ka lad, hynrei na jail hi U Blei u plie ka lynti ban kyntiew ïa u. Te kam pher lada phi don hangno hangno ruh, lada la shu shah pharep ïa phi, phi don ha kano kano ka jaka kaba la pynpoh palat ïa phi, hynrei na ka jaka kaba poh U Blei un rah ïa phi. Hynrei lada ngi poi ha ka jinglehraiñ namar ka pop, ngi donkam ban kylla kaba mut. Te hynrei lada phi sngewthuh phi khlem leh pop, wat ju pynsngewsih ïa lade, hynrei leh kmen ha U Trai. Bad ngan ïathuh ïa phi ka jingjop kan long. Namar kata haba pule ka Baibl, pule da ka jingsngur mynsiem, pule da ka jingthrang haduh katta katta, pule haduh ban da hun. Nga ju ong lai lynnong wat ju duna, da phi lah pule 10, 20 ruh. Shi kynta nga ju ong wat ju duna, da phi lah 10, 20 kynta ruh pule ka duwai. Rwai ruh nga ju ong shiteng kynta rwai, da phi lah katno katno kynta ruh ka bha, tangba ym dei ban duna ïa kata. Te lyngba kita kein phin sa sngewthuh ba pleng don bneng hangne ha khyndew, namar bun sien ki briew ki wad Blei tang ha ka por ba jynjar. Te hynrei ngin wad ïa U Blei ha ki por baroh, ba kata kein ka dei kaba U Blei un shem sngewbha bad un ïarap ïa ngi ha ki por baroh. Ki jingtynjuh kin wan tangba ki hap ban dem beit ha ki kjat ki jong ngi. To U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi baroh khoit. Ïaroh ïa U Trai.